Season 4 keberam barok yang syublay. Pelai pat hangi kini kalat leng baju kini setiap kau mentah. Leng baju kini ke program one ban mani. Ke begini pusan nak ketin ke jongo. Ki perlu ki be ki para mensim ki bakodor. Ki baju sengap ya ke jeng pusan nak ketin ke jongo pelai. Ngai ku pelai ye pi bani pedang sumpah ye pi. Syakini ke program one ban mani. Kebentah nak ketin ke jongo pelai ke begini pusan. Ling baju kini ke setiap ke pemerintah kalong. Nak syuti ke beningkong syut Timothy. Kelanang ke bahan riu ke dikat ke bahan riu. Ke ketin ke cung belai ke ang. Hanrei ke tai ke jing riu belai bat ke jing sengohun. Kalong ke jing mentoy bakrau. Di paralog ki be para mensim ki bakodor. Hakani ke lenang ke Paul utho Ukraine umaham ya kita ki bru ki bakwa ya ke jinglong ban ruspa upol umaham Timothy ba kata ke jinglong jeng ki bru ki badon ya kata ke jingkwa ban long ki baruspa kan kut she ke jingjot Paul kan tu Timothy ba kum nong sharai ban kam kana ba kata ke jing rublai kam dai bandon ke jing yo nong shimat hakado upol ui badon ki ba persyang ban long rublai nrei kim don ke jing hun haka ke bakidon bahakani ke dekat upol upen kan mau badon kita ki ba perkhat bakla ba ke jing rublai ke dai bandon kata ke jing long baruspa nak kata kata upol utoshai wang kata ke jing rublai bat ke jing snuhun kalong ke jing matoy ke bakrau kumno ke ni ke jing rublai bat ke jing snuhun ani kata ke contentment ke a jing matoy yangi kumno kata ke jing rublai ke a jing matoy yangi upol yo I badan kini ki briu hakeni kapor ki persyang ya kata ke jingim ke bar riu blai hanrai ha ke jingim ke cuki ke man le ke sngi kem sim don kata ke jisnguhun ki kwa ban yo jing mentoy de nak ta ka daw bu po usa tha Timothy wa ko Timothy me haban treshitam me haban penskotu ikini ki briu ba kata ke jingru blai bat ke jisnguhun kalong ke jing mentoy ku job habangi pule na kitab chung uang ngawan lengko ngalet lengko ngalami na ka po ka kmi changa ban lek lengko ngan pai pat ai pule job kalau nang ka baningkong ka dekat ke ba ar pwe namar kata ke jiru blai bat ka jing skohun kilong ki bentai ki ba krau ha ka chim ka chong namar kata kum iwe pa iwe ki para men sim ki ba koror ni dai ban bot bat renti ban don kata ke jiru blai ringkat bat ke jinghun namar tang ke jiru blai klem ke jinghun kampat biang lani tang ke jinghun klem ke jiru blai ru kampat biang dan kam baro atli kenang bakan long ke jing mentoy ke bakrau ye ke jingim ka chongi ini pai katu kat ni ki benta kumnu ke ni ke jiru blai bat ke jiskuhun kalong ke jing mentoy yengi ke benta ke baningkong lani ke mat ke baningkong ke jiru blai bat ke jiskuhun kaya rap yengi bangin nam long kita ki ba itsba kalong ke jing mentoy nama rangi don ya kani ke jiru blai bat ke jiskuhun kaya rap yengi bangin nam long satya ki briu ki ba itsba kani ke jiru blai bat ke jisuhun kaya rap ingi bengin kiar na kaba itsbai ka we ne ki daw ki batan ni ke jingim ke jungi ka de na mar bangim suhun bat ni e ye ka spa ni e sbai ni kwa ban long ruspa pat habangi kwa kum ta teng teng kaya lam ingi syaka jingriam bangin nang kwa shu la ni kata ke jing kwa lalot kumba upol hi Ukraine hau Timothy hakani ka nong ka ba riu hi uang khat ka ba shipau namar uthiet jong ki kanja bas nu baro long kata ka ba itsba namar kata ka ni
kajing be palat de kaspa kaya lam ya kibreu she kajing so se ba bunjan kajing bom sunguhun ya ke ka bu play ula ai kaya lam yingi she kajing kwa lalot padai nak takadau upol ru kran hakani ka dekat ke ba khanda jong kani ka lenang ke ban riu henrei kita ki ba kwa ban rius pa ki hap she kajing pen shoy bat kajing riam bat she ki ba bun kajing kwa brai kiba big bat kiba pen sniu kiba pen celap ya kibriu sha ka jingjot bat ka jing kordet namar kata kani ka benta ka bu pol up kedau ingi wang sngau hun ya ke ka bangi dan ki para men sim kiba kodor ki para lok kiba he ladang ya pai kendiat ya ka jing im jung gehasi usyakri jong unong ya tu lupa Elisha uni sngauhon namar uyo ibu kan rajung usuplat eyu naaman haba naaman lawan shu Elisha bru Elisha ula betayu to khilai sum haka wa Jordan menlong khu bahaba ula pendap ya kata naaman lawan ban terwai ke jing ai skop hayu Elisha uklam shimei upha no yu naaman nrei ugehasi sngauhon kumno uni kanrat shu pha no kat ni ke jing terwas bun ju naaman kum taula be na din ju naaman pat ke baja haba ula shim kita ki jing ai ki ba naaman ula ai Elisha uang ka jing pang yang thole ju naaman kan bet hami ula ngop hakani ke jing kwa raha ugehasi ula ngop hakani ke jing kwa lalot bat ka bai nang ko chu kolong ula de ban ket ru ye ke jing pang yang thole ka balapat na una aman ka bentai ka baar kolong ka jing ru blei bat ka jing snguhun ka rap yangi banginam ki kwa ye ka chong ki wei teng hai ka chi im ka changi ngi us go ye ka ka jing ong human ones is unlimited lani ka jing kwa jong u priority kam cukut lala kini ki perla ki paramajan ki don katni ngi kwa ban yo katni lala kini ki don katni ngi kwa ban yo kambun i kwa ye ki chong ki wei ha ki shpo kum u play ul maham enami kwa ya ke chong ki wei la kalong ka spa ka phau la kalong ya ka tanga la kalong ki khun la kalong ki chingri la kalong ki mrau bat kum ta ter play ul maham wang menami kwa ye ke chong ki wei uji suru ang to sumar na jing kwa lalot bara namar ke jing imbriu kam shong ha ki jing dap kar hai ini pule Lukas nang ka bakhat ar ka khat sam sumar ni ki jing kwa lalot namar bakatai ke jing imbriu kam shong ti ki jing dap kar hai sngau hun ya ke ba pidon kum tai ke ni ke jing ru play bat ke jing sngau hun ke rap yangi benami kwa ye ke chong ki wei ke balai bat ke jing ru play bat ke jing sngau hun ke rap yangi bengin nyau ye ki jing kar khu chung play dan em nap teng chung yi ke bangi kat mau ban nyau ye ki jing kar khu chung play uno roi shaman simong nyau jing kar khu jer ye ki baro ayu bla le du play te pin saling ho kani ke jing ru play ka bat ka jing sngau hun ka ya rap yangi bangin ken mau ban aingu yu play bula ai hangi ke jing kar khu ula ai hangi ke ni ke jing kham tan ula ai hangi ya u Jesus Christ habangi pule ye ka history ke jinya tanti jong ki khon Israel man ba ki mi nakar Egypt uble ula ai kar hai ke jingkar khu haki habaki swiang pen mi no mau siang habaki kwa bamdo upai ki yar khyar habaki mdon jing ba mu ai ka mana ban kat kata ke jingkar khu ke chung uble ki khon Israel kim shim kan mau ban nyau ke jingkar khu chung uble ki khnyum yu uble ki nyum yu Moses tin rai kani ke chingru blai bat ke ching su hun kan yarap yangi bangin la ban nyau bat bangin nang ban nyau ye ke chingker khu ki jong blai unong rai shaman sim wang haba pi pech ki bakar hai kespa kan mau bu Chris ukular khambun sha nyau chingker khu jer ye ki baro ayu bla le du blai di pin salingo berkata ki para bensin ki bakodor
tu ngin long kita ki badon ye ke jing skohun bat ke jing ru play ha ke jing im ke chongi kum nu pat ngin yo ye ke ni ke jing ru play bat ke jing skohun ke ni ke jing ru play bat ke jing skohun kam long ka mar ka bang haban thiet ka spa kam long ka bang la ban pan ka liang ri ka dei ka banta ka bang haban tre bang la ban le ye ka Upol wang yu Timothy top men pen melen sha ka jinglong ruble kum tang is ngo thu bakata ka jiruble bat ka jisngo hun kadan kam bangin pen melen bat bangin yaile ya ka hadu bakanda long pen rai hangi habagila le kum ta ngin pen melen ya radi sha kata ka jiruble kata ngin yo ya ka jiruble bat ka jisung hun ngiran kamru ban ngek ba utrai ublei ulang kunrat ulang utrai jeng ki paro ladha ka jim jengi ni sngo ba ki ni ki paro ki bangidon ki dai ki jongi lot nginam kan mau yak ta ka jing rublei bat ka jisung hun hanai ladang ilakan mau ba ki ni ki dai ki ba ublei ai hangi kunta ni snuthu bangidon kam ya kata ka jing sngo hun hangi Pat ka wei pat di kalong bangin yo ye ke ni ke jiru blei pat ke jis khon kalong ngidan kam ban len ya ladi ngidan kam ban len ladi bat ka ni ka di ka jing tlat jengi kum ki briu ka pau barabar bangim la ban len ladi nama ngi perkhat ya ladi ngi ken tiu bet tang ya ladi ka ni ka perthei ka bangi em ka bangi khat ka self work ka bangi ken tiu bet tang ya ka maladi Utrai Jisu Quran persyak jure kani. Ori kairu iki senran kecung. Uang buta bawan nadin canga. Ai bu un len yalade. Uang lada unu baman ban wan nadin canga. Ai bu un len yalade. Kamut bangin haban klet yalade. Ni haban ban klet no yakani ka jinglong malade. Handrai hindai ban bu ya ujisu syakamat. Ngidai ban bu ya ke jingkar ku kecung uplai. Bangin weng no ya ka malade ka chongi bangin weng no ek ta ka jing sarong ka chongi pat ka we padi ka banta ka bangin la ban yo ya ka ni ka jing ru blai ka long bangin don ya ka jing sngongo ka nongot ni kum ki para men sem ki ba korar ki bangis sngongo ya ka e ka bu blai ula ai hangi teng ni snow bakata ka jing yo ka de ka jing la ka chongi teng ni snow baka ne ka jing kar khu ka de ka jing traishitam ka chongi ngem judan jing skongu i kun Israel ka ri cloud kem judan ka jing skongu ya ka e ka bu play la le na kum ta chongi bun sin ki khnyum ki le persya yo play ki mani ki play tha bat kum ta te handrai ka ni ka jing ru play bat ki jing skongu ka dawa yangi bangin long ki basengu kumba upol umaham padu hikai ya kita ki bakwa palat e ke jinglong ruspa kamlong ka pop ban ruspa langi kamai de ka hok handrai ban syukwa jubor kata ka jingkwa lalot ka syukwa palat kaya lam se ka jing pen sayong upol nama kata umaham ba ai ba ka jiru play bat ka jisngu hun kan dan happy kanang ba pin lam ngop hai ki jing pen say Kenang ba pinam hap ha ke jing syak ya lamba kala jeng ke jing kuat ha bat ke jing kuat lalat namar kata ke di ke tin ke chop lai ke khot ya nga ya phi ki para men sim ki ba khot tu ngin don ni ke di ke chiru lai da ka bangi sngo hun ya ke e ke bu lai ai hangi ni dai ban nyau ke jing ker khu chu ngiran kam ban len ya la de ngiran kam ban sungu yu lai wala ai hangi ya ke jing im ke changi ya ke jing dan kam ke changi Kam tam bula ai hangi yu Jesus Christ. Ublay ker khu yangi. Unyarap yangi bengin long kita ki bat ublay ki basnguhun. Bat ki pediang bat ki banyo. Ye ke jingker khu chungu. Nyo jingker khu. Jer ye ki baro. Ayu bela le du blay ti pen salingo. Ngine tuai. Ku pa changi bahap neng. Nyai ngu yame ka bemel ai ki ka tin ka ba im ka chawe. Ka ba pen kan mau yangi ko kan rat pe. Pangiran kam ni ke jingru blai pada ke jus kau hun. Haki e baro ke mamla ter khu ke chim ke chi. Ke bandong ke chimen toy ke krau yangi. Pangiran hap kan ku kan rat ke jing kwar ha. Pangiran hap kan ku kan rat be ke jing pen shoy. Irap nomor kata pangin don ni ke men sim je ke jingru blai pada ke jus kau hun. Da ke bangi nyau ke jing ker khu chame. Da ke bangi ngongu
Bemelai hangi ya ke chingim ke changi. Melai hangi jinan kam changi paro. Bat kam tam melai hangi yu Jesus Christ bolong nong penim changi. Ya rap kin ko pai ki pramen sim ki bakodor. Ki bias ngau leng bah kan ni ke channel ki nyablay. Ye ki ching pusan ke tin ke chame. Ker kui ngi we pe paro. Nang pen sait bor halaka sing ko try. Skawi ke ching tuai changi. Daba ka teng Jesus ni pan. Amen.